Are kani philong ru phidang trei lada trei te en la shanu kin kong ben pendam namar kata kin ka sarkar jingi lengba ka pradhan mantri matru vandana yojana ka ai jingi rap ikilong kmi ki ba armen khnang ba ka por ka ba ki armet ba yok khulung kilong kmi kin yo ba ban sumar yala de kilong kmi kin yo jingi rap e de ka pisa ha ka por ka ba ki armet badang ai bun Shi hajar tingka kin yo ha ka por basdang ka jing armet lengba ka jinglei ban register yala de ha ki CHC PHC but sub center kajing yo ka ba ar pat kalong ar hajar tingka ha ka porle check up ka ban ru banai kajing armet nangta ka balai ar hajar tingka hadin bala kha yi khulung ha ka por ba IBCG OPV but hepatitis but kiwe de ki injection bidon kami khulung Nagabanta kajing tip ba company phinsngu bha banit mi shaki PHC CHC sub center ki Anganwadi center ka office jo district medical health officer pradhan mantri matru vandana yojana cell ribhoi district nongpo lane phila banyakandu yaki asha badai page ashnong jongphi ka office u district medical and health officer ribhoi district mantagasngi kalapelong da ka program banaya ka jing pensai pai ba hakabai dei ba kaphang information education but community kumjuru halor ka behavior change communication hakabala ai jingshai kerpangru halor ka scheme sarkar preng ka pradhan mantri matru vandana yojana kabaderu ka scheme nakabanta kilongkumi ki ba armet bat hakapor baladep khaya ki khulung yakane ka program lasdang da ka jingyat pai ba nadu patarkhma CHC shadu kayo patarkhma hakabala simenta da kinong tre asha kinong tre ka patarkhma CHC ki PHC bat ki Anganwadi center lasakhiru ya ka jingyadon benta ban ai mensim yakane ka program dau ba sustenance sotun MLA ka jirang konsumsi kumukongsan Uba Victor Rani, MDC ke Jirang Konstituensi, Dr. E. Calving, Medical Officer ke Patarkhma CHC, ke Kong S. Wankar, District Project Coordinator ke PMM VY, Uba D. Marbadiang, DPM ke MHIS Lembat QA. Lembah kini ke program Ajing Syai, nakaliang ke Tanat Rekam UDM NHO, la Ajing Persyai Pai Baru, Kerpang halor kajing Perung Kerteng, Hapo ke MHIS, Insurance Scheme, Badru halor kajing Mentoi jong ke MHIS, Bala Ajing Syai lengba kinong keren ki Basyampang napo kane katanat. Hasgel hasnap long bilang pa ngadan ban komenta kalan lapi dan kasorgan pansung panlay na jingjar Gombi badai por pun por tha kata buksiar ya pimenta san hajar jing ya rapan ai kakas kimpi kamen diwai dong pi khat kin dai stam karta basyong basa baglang nga kapeng aram bentung ibru sa hospital di Kota Bandung kun baning kong daya tukshay ban register apolai bnai license and seal ya kapisa balong likang yo bang kamha hey ho to wat ben leno ei kadai ka skim jong kikin thang jing quan jing kha jong kilong khi dai ta jing shi kha jong ngi we pa I we to ni skill tu jing quan jing kha ha mat ban bu to min yai kin cha tan ba la jing quan jing kha ka dai ka spa
ต้องมีลายโยแทงอภูระกินยาสาอาหรืออาจจะเป็นกาอันใดยาลีคุณลงราคาดับเป็นดับมือยากีติกาปัญโยดูดปีสาบันดังสาที่กันเดินกำได้บันวันรักชีจุรกีได้บันยาติดลมที่กว่าอิสลามบันยาเป็นยังขัดดูเพียนโยสาอาหาจัดกุมบาลามังดากะสรกันสมลาอาร์เมนเคลมปุมินปากินดูเอซันhajar tinggal hey ho tu wa chen le no ei ka te ka skin jong ki kin hey ting ka ting kya jong ki long ki dei ta jing sim kya jong ni we ba i we to yin seo tu jing ka ting kya ha pa tan bu jing ka ting kya ha pa tan bu jing ko jing kya ka de ka spa hey ho to wa pen le no ei ka te ka skin jong ki kin hey jing ko jing kya jong ki long ki dei ta jing sim kya jong ni we ba i we to yin seo tu jing ka ting kya ha pa tan bu to ni ye in jo ka ta lo jing ko jing kya ka de ka spa Ya pibaro ki pagba ki badan hari ka por hari ka yo ki ba ngayo imenta fia sha score kin yang iban snap ikri ka jingkren ka badan hari ka por ba ngai scam ba long ka jingkr khu ya kani ka block ka jong phi bat ni kum na kani ka scheme ni la shisha ban ai ka ta ka jingkr shan ba ka jingerap ye phi te ha ka bas dang ning kong e nga dei kong S1 khar iba dei ban pet ye kani ka scheme pi MMY ki ba ong ka badhan pantri matru vandana yojana Bat hangak tin kasi kabamot kadai ka scheme na kabanta kilong kume ki bayo ya ikon ibaning kong iba el. Tikani ka scheme nilas dang na do January 2000 khanyo. Tendeng ipentrekam ka jila ka juni na do April 2000 khatpra. Bat kani ka scheme kalong ban IG rap khamtam ye kilong kume ki barang khai ikon ibaning kong barang pun Banaya ki lingba ka jingirap jong ka biscuit pisa ka bahado san hajar tingka. Teka ni ka scheme ka long ka bakong san hado kata-kata na bang itip ba ka laway ka ba pranay ka syong na kakami. Teka ngit scam na baro fi ngit yaban nga na marba. Lada ka kami ka syat ka klan por ba ka puni ikon. Ikermen bangin yo ikon ru iba syat ba klan ba iba nang iba start ba ba iba pin pranay ka laway. Tekunta ken ka sarkar ka lamang igini ka biscuit. But Kini ka scheme ka ba ay ka san hajar tingka kala phya ken kumta hakilai benta kiban ay ka kami na do ba kadang punya ikon hado ba handala kha tiye kini ka lai benta ka baning kong ka benta ka dai ba ni ay 6000 tingka kata komot hamar ba ilong kami ila tip yele de ba ila armet but ila let ban register yele de ha ki CSC PSC ni ki subcenter ki jonki marsinda register Nila ai 6000 tingka. Anda ila adap ikon riu anda ila adap ida ba armet riu banai pat dai ila adap ban pendap lain teli ki check up kata ban let pat sumari le dia ha ki CSC PSC sub center ni ai biang pat sa 8000 tingka. Tika balai ka benta ka bha ka long hadie tala khai ikon but ba phila dap ban register ikon ya ka birth certificate Lani kitu ki bakha pat ki hospital ki jong phi nila tip bapura bapira ledon kha pila yo ki jing sumar ka bapaka ti pinda ai tang ya tu ka slip ru ba ki shi ain hospital por pila dep kha ru ni pediang te bat ba pila barbai ko nila dap ken live na shi teng la da pila ya lam tikna i kun jong phi ben yo ya ka tika ni ka injection hadu live na shi teng Onda la dep ye kini baro ni ai ken ya kata ka basa ka 8000 tingka ka bamang. Tik bakongsan pat kalong ba. Ke bangi yo ai kalong ba na bata ka jingpha ka jongpi.
Tingidon kam bagi sabut kisaki bangintetken bahatu fila le shisaya kita ki badon kam. Te kata daung idon kam ken kikot kisla ban pintikna ba fila dep ban let ban pha sumar bhai die ba de ikoni jongpi. Te kikot kisla ki longba pidei ban hab ai ya ka ID proof ka jong log ba di log bat di bandan ka bank account jong ilog nomor ka de na beta ilong kume nang ta de bat ban i ya ka sakhi ka ba i ba fila le register de ha ki CSC PSC nang ta ka MCP card Badru midon kam banyo ikan yang kata discharge slip ne ka birth certificate bad ya ka tu ka card bala dep eye injection ya ikut tika ei pat ka ba kongsan bha ka ni ka scheme ko long ba kani ka scheme ni ai tang ya kitu ki long kme ki ba don ulok ta ka mot kani ka scheme ni ai la tang ya ubrio ba ya ka brio tang shi sin shi jing em bad ye kun iba em Shbungan tay kun bening kong jong fi ila klan no jong itu ilong kume te da inyo pa yung diga scheme na ikun iba ar ne na ikun iba lai tang ba ide pa bende iba in tingin nung pensat ay yung diga pisa niyali ba kat kudu wala ban ay ba jepi kna mo pila ban yo ban pidang yung diga jera tikani ka long shu kani ka long kindiat siapang diga scheme ba kermen ba ladati kwa ban yo jing tip company asini diga scheme Kindu kanya ki kong asya ki jongpi kishnong jongpi pinya kindu ki kong agan wadi waka kishnong jongpi bat pinet tikna ban net ban pasmari lade hat PSC CSC ni kitu ki belet ki doktor ru ki private doktor ila ban pedang bat fila ru ban rapat yang tu ka prescription na ban ila ban ai ni ka scheme kani ka scheme kolong bala yud ha kolong bet na ka benta ka laway na benta ka jingha jong ilong kume iba kaya ikun ibaning ko scheme Kau ngai aku apa itu dia ngadai ba Daniel Marbanyang ngadai district program manager jom kene ka mega health insurance scheme hangne apo Ribhoi district jongi te hangne ka step ngakwa ban ai kene ka khubor sipi habai de bat kene ka scheme hoi kene ka scheme kam de shu kata ka scheme ka bat thamai nget ba la bon fihi la tish phang kane scheme but bon fihi ki ong kaya ta ka scheme smart card mo te mentai ya kane ka scheme ni la poi shu momer bosaw ya ta ni ya ta ka MHIS ka phase 4 mar bosaw te habai ni kane scheme ki don ki mat ki bang kwa ban pasat sepi menta but kumjo ngala ban pinsha shu habai de ban kane ka scheme thamai Kedai mega health insurance scheme, kedai health insurance scheme jongka Jilla Meghalaya. But kedai namanta kinong shnong jongka Jilla Meghalaya. Lano tangaya ki nong tray sorkar, kiba tray hapo ka sorkar pedeng na sorkar Jilla. Kumju kedai scheme ka mega health insurance scheme hakane ka kinti na hani momer basaw. Kalaya dan bintalang bat ka way ka insurance scheme ka badai ka central scheme nang kina po sarkar pedeng ka bukhot ya ka kata ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana kata ka PMJAY te kane ka scheme ru kade ka health insurance scheme ka badai jong ka sarkar pedeng but kane ka scheme ka ai kata ka jingmentoy na ka kontrol ya kita kibreu kibahap hakata ka census ka bakhot yakata ka SECC na ka socio economic ka census ka bomot kini ki daktin nong way ki kita ki deprived families na dang bisoto kamba kita ki BPL families ki bala kanthuk hapo jong kane ka scheme kane ka Ayushman Bharat PMJAY te hakare ka kanti ki adan artli ki scheme bangla trelang kata ka MHIS bat ka PMJAY bat gila wara ya kane ka universal na kata ka health insurance scheme bat pentrekam hangne ka jilla ka jongi te kum bang ong ipi kane ka scheme ka poisu mormer ubasaw ta phase 4 bat na do ka phase 1 ter kila don lala ki jong ki insurance cover tuong ya kata ka jingkot mo kaba ka ai ka insurance habai de bat ka liang ka sumar haba village ki hospital but how do phase 4 bamenta
ka insurance MHIS insurance cover ka ai hadu sanlak tingka ya kawai ka longyeng te kumju kani ka scheme ka launch how ne u snem araja khapra u 3 December aja khapra ta launch ya kani ka scheme te kini kimat kiba kongsan habai de bat kani ka MHIS phase 4 kabagi wala asafi menta hane ka kenti tengah kwa bisa skor ba ye kini kimat kiba kongsan kamtam wa pinya tip ke kini scheme ka dan bat ai safi kipat ba kapaning kong kung ong mentan sipang kani ka scheme ka ai ya ka health insurance na kata insurance ka bakat adu sanlak tingka naka benta kawai ka longyeng kapaar habai dei bat kani ka momme habai dei bat kani ka MHIS phase 4 hakani ka kenti menta ki dikot jong ka longyeng kila banya dan bentalang borokhat kamdei chu kam hakapor jong ka araja khanyo MHIS phase 3 da kimau ba hakawai ka kat kila ban shambul tang sangut hakani kenti bre menta ka MHIS phase 4 kimbu syo ya kata ka kendon na ya kata ka limit namanta kilong yen te kat badan kilong yen kila ban yerung lang ha kawai ka kat na ha kawai ka long yen ha kawai ka teng ki long yen bat kumju umdan retaru habai dei bat kani ka skin na do iklung banang kha hadu kitan man dikro kila ban yedan bintalang bat kani ka skin ka jongi kini ka scheme kung mga ong mananing kong kaday na manta ki nong song snon jong ka Jilla Meghalaya lan no tangki nong pre sarkar butre ha ka sarkar pedeng mana sarkar jilla but kunju banyo bantay kini ka scheme bidan kam ban register na ban enroll yalade but kini ka scheme de hapo ba fi enroll na fi prung reteng pinyo ya kata ka Mensya ini juga kata smart card. Baru dia kata smart card mensya bikin mau ki ada tu plastik card. Mau kabagi sim kata sempre aktif. Te hakani kenti bre mentak adan kajik pun ber hendak habai de bat kini kajing ai ki card. Kini ka card mentak kala ai ya manna I dukot jong kawai ka long yeng. Te shubo mentak bedan sangut peyo santli ki card ha kawai ka long yeng. Te kador jo kani ka kabru kalade kador laipo tingka marwe te kumjo kumbalaya kran mene kajing mentoy bapinyo yakni kikat na pinyo pendan kaminikat kedai haki hospital ki bala yate bakani scheme kidan ki hospital ajan berokhat hi ki hospital hamne po Jilla Meghalaya ngalabat ong ki private hospital ki balaya te bakani scheme but kinang dodru sa iway na artli ki hospital kiba siyang kiban sete kung ka robot kung ka children hospital kaba nginang up siyang kaba kin sayate bangin kiwi ki private hospital bade ki baladon lupa ne ki bayate kuma bitte profile vigilant kung ka Nazareth ka Woodland ka Supercare ka Bethany tangta ki robot hospital kini profile kilaya te pakane scheme bat tila banyelet man sumar haki to ki hospital ru mat kumju haki government hospital jungi bor khat kine ki civil hospital ki CNC PSC bor khat kini scheme ki laya bor khat kini hospital klaidon benta bat kene ka scheme ko jungi te filaban punan kamru ya ketua kad haki hospital sarkar tamangi sini dan tektengi bengele chagi hospital habede sitegi sejilla Assam te kidan ki hospital ru ki balaya dak yete bangi ki brain ki hospital bar ki hospital ki baete apo Assam hagani kenti ki simbre katkum kajin sumar kabaki ai ha to hospital te bantik company ba kila bon ke hospital mengamla banjer we ne mantik company apode nganget ba bon na fi la yo iti kot linkdop la sam ti asha da dai banu no pa yo sobha shabo knyami nang ne se shim iti kot linkdop ne
hanang ba finyo banyak phone how to phone number kamtam habai de bat ki hospital ki bai de shabar jong ka jilla Tengah karpa ipi baro ko ki long kemi di barandai haka kerta ke beringkong banyo iki kulung shimme kene ka kabu kumala penpau na kene ka health department kumala penpau na kiri rong ba haka bede ba kene ka scheme ka mama pi pinyo ya kila jingrap ka scheme ka scheme ka basal ajar hoy akmat jong pi ka numrong kata ka badondo rado kata Henry ka jing sumar ka di ka don kam tam na ka banta jumpi pidon kam ya ka health check up ka ba man ka por na ko ka banai sya ko pat ka kum bala pha da ki doctor lada ba pi long testa ka jingle check up ko jumpi lengkat bat ka scheme kata ka pisa ka ba ma pi pinyo kan long ka jingerap na ka banta jumpi bat na ka banta do khulung ba ma pi pin sayo te Kumu family, hagini ka por, iwan kanang ang ne bani dolang bapi, ko kipat ba, kumla keren dai soda jong gani ka, strong palak ma, kolong ka ka basosi, abang ipek i, haki por election, maslong meeting, gano ko political party, hagini ka strong, gani ka yo, kumut kindok, gani ka bisisya, ka ba penparu sodar, Henry abang ka soka, nakalang ka health department, Ibu ia kena ke program ki pajba ki penle no ai. Apakah solkar ke bu ia kena ke program nak benda ke jirap nam ta ke longyeng ke jumpi. Nak ke benda ki tu ki longyeng ki bodon nak ke jingduna. Henry lai kumba pile no ai ia kena ke kabu. But lai teng Hakane ka persai ka bamanta khamtam hakane ka area ka jungi hakane ka constituency ka jungi hakaba kumala penpau di MDC ya kata ka jinge big ka jong ki patba ki jungi yulong ki patba long kendong nginge big ada kata hakaba ka nong ka la jingerap ka bala bu daga sarkar ki ba kala ban pela kala ban pendong Kompong eki, kalau banwara eki no gino kijing eki. Kau ki patba baro, unamik mado jongpi na do MLA MDC yedalang eki gopor, lengkat ki officers, lengkat ki doktor, lengkat ki soresh nong, kinongket kam ki be pekye kami nagamata ka ekasyon. Ya wan kena hangne ban ai kata ka motivation lain ka jing amen si mepi ba kane ka scheme kane ka padon kam na ka benda jompi nam ta ka longyeng ka padon ye ki jing duna te abang ipai ha ka bedai ba ka MHIS ha ki por ka ba kumala power MDC ha ka bedai ba measles and regular injection Ubaga de ka lab jirap nam ta kito ki kelong ki banon kami kene ka injection henry ki pajba ki ting hapan le ki MDC hapan le UMLA hapan le UMDC ringkat ki doktor ringkat ki naumi kma ringkat ki leaders ringkat ki solution ban le ban ai jing pensai ki pajba ba kim de ban ting kene ka de ka jirap nagam ta ki kun ki ti ki jongpi Bat akan ke por ke pemerintah ngelayo eka feedback ngelay keren bani ba Daniel. Haka bede bat kene ke registration ya ke MHIS. So baro agini ki thain gejumi. Kidang long ka paduna ado kada kata bade dangata kada na kale ke health department i Dr. Kalwing bat ki staff ki jogi baro kila shimkia. Banbo ya kene ke awareness program nagamantaban pinsay siya pigi pagba. Baro kikali kinapan yo ya ke insurance bat ban yo ya ke insurance don kam ban lot de ki phawajar. Kino ki babu ya ke life insurance kidon kam ban siyong manlaw snem kalaban long sanajar kalaban long sipojar kat sanajar. Kino ki yeng ki teles na Haba ki buaya ke insurance, ka balong da ki paujar ha ka chisnem. Henry nakaliang ke sorkar,
Kelai iya ke jenge ke jongi palba kham tam ha ka bidei ba ka kot ka khia. Dei na kata kadau la warna e kene ka mega health insurance scheme ka basau. Ha ka bala increase la kentiu. Shaka sanlak bat kumula pensai dei ba Daniel ha ka bidei ba kene ka lukom siu ka jongpi ki longying ya kene ke MHIS card la kintup nam ta ka longying hi baro but ha kene ke MHIS card pidon ka man siu tang lai voting ka registration hende iki paiba ha ka jingdum ha ka jingbamtik ki kalalong ki bangit bit ni yang ang ne kon kinong elam agabama pi pinaban shemme gane ka kabu Lanang pi ko ki paiba abaro kasokar kalabo na kamantajong pi ko mapunpa do ni nongren agabede ba ka jingmentoy abede na ka ne ka le na agabede na ka MHIS pro apa ki bon ki longyeng gilayo e gijira ki bon ki longyeng gilayo e gijira lingba gane ka scheme Haka jaka ba pinsil ka bil ka jumpi ki hostel haka jaka ba pinsil ka dot prapon ne kintai bo jar ka ba bil ka ba plasha chat chebi henre pinaban siu tang ma siteng le katung ka jingrot katung ka prabu nang mata ka tu jingstom tingalong ka lat jingrap nang mata ka longyen ka bodok tinga karpat ya boro ki solution baro ki rupakmat jongane go western river hi baro ko we aye ke jing trelang ba ke health department aye ke jing trelang ba ke sokar be de bikini ki scheme kanang bang yinya pensai lang si ki ba tang na kaleng ke health department kinumla ban long chaman la ka we pu we ke clear ke long yen hen rai ki soreshno ki rerong ba ki asha ke bedon ki ba pet na ke bada ke jinge ke snong itau Maki kitip kama dengan kerpa depi baro ki paiba. Tongek ya ki baro ki jongpi. Tongek ya ki to ki ba ay ka jingira ka jongpi ki aba ay ka jing pensaya pi baro. Haka ba ma pi pin shemme gane ka kabu. Nakalyang ka sokar ka ba ay pi ya ka jingira. Ka ba bu pa pi ya ka jingira la da pi don haka no ka jing stom. Yang ba ka jinwan ka jumi hangne hakne ka por ka bamenta akaba nakalyang ka health department gilabo e gane ka program ai ba ka nom long le la e na ka bagi pa ba jong ka western riboy na lo bangi dang don na ka jingduna ka bakraw ka longyeng ako wa time western riboy baro ko e ngi dang don na ka jingduna ka ba life project dia ba ka sokar ka bu na ka bagi jingrap nang tajupi to shemme kene ka kabu kenang ba ka long ka jingmentoy nang gamtaw jongpi kenang ba ka long ka jingrap nang ka longyeng ka jongpi la bandon ki longyeng